North Shillong MLA Adelbert Nongrum responded to Deputy Chief Minister Prestone Tynsong's criticism of the VPP's political party status. Nongrum emphasized that the Voice of the People Party is committed to not misleading the public. He stated his intention to address the Them Ïewmawlong residents' relocation matter during assembly sessions and question the state government about the provision of 1.4 acres of land, considering many residents work for the Municipal Board or government departments. Nga kuwa ban kento kini alok statement jong I Honorable Minister, Honorable Deputy Chief Minister ba Prestone Tynsong halor ki issue jong Them Ïewmawlong. Ngam kuwa ban kento jeng sisa. Ngam kuwa pulut kai kapor. Ngaru ngam kuwa pulut kai kapor. Nga kuwa ban pensai. Lightly. Artli kalong kaba ngam yahap satya handai kawai hoi ngayahap. Artli kawai kalong bapiong kenyo VPP. Nong elam jong VP wanum yalam bakla bat watnum le kai politics handai kuwa pengken mau baka VPP lanu kanum yalam bakla yo pai ba. Handai kuwa ban ong tani kawai. Baka jingkha jo VPP. Umdai namar ka politics. Umdai tanah ka banta ka politics handai namar ka policy. Tikabar. Ngakuwa penpal ba kajaka kari kejingin. Land is life. Namar taka daw kani kadai kajingin ba kajingyap nam taka laway jong kilong diyan ki paten. Kabar kabang kuwa penpal ba Prestone iong ba I don't have time to explain. Nadai ba Prestone ba Deputy Chief Minister ba dai chairman jong ka HLC. Ada ma pipi ong bamdon por te menupat bansin taka por ke jong pi. Ki sang balang ki on sapan RTI ngaru ngan yai komit ya ki pai ba. Bangan yai budin nakadai hamadan nakadai po assembly. Namar kani kamut bangalong communal ni ngalong lani ngasyu na nga isi yani way pat parang song mereka no jing isi kabolong ka condition ka living condition jo ki kalong very pathetic tanggi bai I kilaban sotho kan no jing isi nam ta jongki tikari ka kamram jonga kum khupa jo constituency bane khon nam ta jongki ru on humanitarian ground bade ban penkarya aiki namar khel hazar kamdan ba jing khapnya kalong ka basirkhai tengai ka jero ya sarkar bakala sim ne ka banta henry ka jingkli par kalong manta balai pihak anda ai kerpang kita kecaka balai ya ki employee jong municipal pihak municipal well done government MDA hendai tang di kuwai pat balai pim ai pat ikni ki department other department syaki responsible government department quarter bakin shift ki syaki respective quarters lalaj ban ai taka si ka 1.4 acre kata di kuwai tiga bang kuat penpau hani kapor pi kawa ngasui hapat bi ba Prestone kalong bayong ba kani ka jaka ngim sim la ai na ka banta banong try ki nong song tipo Them Ïewmawlong kade hendai ka jingkli pat kalong balai ba pihap hoi kan nong try ka municipal re balai pihap ban ai pat ini ka jaka pi ai ki municipal employee kalabyang ai ba ki wi ko quarter kin sim jig hi ela ki jong ki employee ka ko an phai pat so we na preng ki muktiar ni ki sing ka jing ong ka jong I ya ki artli ko we kalong ba don ki ba balang ki ba basta ki ba patay start ako ba upay ba on bishar manu patay start manu balay ring ong yepi respected doctor nice mo start ba mdadong kami upinikay school ngitip ba ki ikalan transfer hey kam trikam henry kamut ba pi ki kintin jo pi pensuluri government ba dai tang kanon schedule area ba dai ka European ward ban le ka bamon ka sarkar ka dai jong pai ba kanumla ban le ka umon bishar pai ba so pension ya karai kawai kata kaba arpan kaba I respected muktiar yong biang ba ikentu ya sarkar ba kadai ban maintain ya ka MPDA Meghalaya Preventive Detentive Act pitip ba ngitip ba ke MPDA kumlo kadai ban trikam haba kum ki ingin ban trikam retang ni kawai ngasko banong ba no law on earth can prevent even you muktiar wanum long kadaw ba pin long kadaw pantang yo kondok jemput ngasko banong tangkata kaba lai ka bang akwa kaba khadu ang kwa kentu kerpang yak Shillong Times malai ina kisnam sikisnam bar ngaju penong kam hiru mangai la dia manong bakam mdei penong kam su kentin tham mdei penong kam su kentin manong Sweeper colony Harijan Parishat colony lani ka Punjabi colony hendengin hapan penong kam be baki dei ki nong song snong hapo Them Ïewmawlong kanang ba kanuman ra ya ka jing stu bakla baka je pher jemut ani ka je pher jai penriu tani kentin khoblei sibon